khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. U MLA ka Mawlai Constituency u Bah Prasasti Sawkmie u pynpaw ba ka India kam dei ban pynbud ïa ki policy ka US haba ïadei bad ka jingai inject tika COVID-19. U la pynpaw ba ki don katto katne ki jylla ha US kiba tyrwa pynbiej da ki bier na ka bynta ban ai tika ha ka kylla kaba nyngkong bad ha ka kylla kaba ar pat ki pynbiej da ka ktang suloi. U pynpaw ba ki don ruh ki jylla ha India kiba tyrwa da ki pisa ksiar ban ai inject bad wat hapoh ka jylla ruh u Chief Secretary jong ka sorkar jylla u MS Rao u pynmih ïa ka hukum ba ki nongtrei sorkar ki bym ai tika kin ym ïoh shuti kyrpang ne ka special leave. Kum kine ki jingleh, u MLA u pynpaw ba um sngew ïahap satia namar ba ka long kumba pynbor ïa ki ban ai inject tika COVID-19. U MLA u pynpaw ba donkam ban kyntu tang ba ym dei pat ban pynbor ïa u paidbah ban ai ïa u dawai tika COVID-19. U MLA u la kren shaphang kane ka jingai tika ha ka jingïalang sam khaw ha Mawkynroh Umshing ha ka jingïadon ryngkat u Rangbah Shnong u Bah L Nongkhlaw, ki nongkitkam shnong, ki ASHA bad ki Anganwadi. U MLA u la sam khaw mar 10 kilo sha ki 60 tylli ki longïing ryngkat bad u piat, u phan, ka mluh bad kiwei kiwei ba la sam hapoh ïing shnong. Ba la ïoh bad la kloi ban pyrkhat haba ïadei bad ha kum kane ka jingjia kaba la jah set slong ïa ngi iwei pa iwei. Ha kaba ïadei bad une u khñiang jingpang COVID-19 uba ngi hap ban ïashong ha la ïing ha la ïing. Haba ïadei bad haba ki kpa ki kmie kiba dei ban leit trei la la ki jong ki kam ruh ki la duh noh ban mih na la ïing. Ki la hap ban shong ha ïing na ka bynta ban ïada ha kaba ïadei bad une u khñiang jingpang uba ngi ïakynduh ha satlak ka baroh kawei ka pyrthei na ka bynta ba u wan une u khñiang jingpang. Te nga ai khublei ïa i ba i la kloi ban wanrah pat kane ka markam ban ai sha phi kum ki nongshong shnong. Khublei ba u lut ryngkat bad phi ha ba ïadei bad ka ïing ka sem bad ba phi nang ïoh ïa ka met ka phad kaba khiah krat khiah sang. Ha kaba kumne phi leit na kawei ka jaka sha kawei ka jaka, na kawei ka shnong sha kawei ka shnong jong ka shnong Mawlai. Ha kaba ïadei ba phi dei ban peit ban jngoh hapoh ka constituency ka jong phi ba phi la leh bha na ka bynta ïa ngi kum ki khun bynriew ha kaba ïadei bad ha ki shnong bapher bapher jong ka shnong Mawlai. Te kumjuh ruh nga ai khublei ïa ki ASHA, Anganwadi ba la ïadon lang hangne kiba la ïatrei shisha miet la bad sngi kim kheiñ ha kaba ïadei bad ha kaba ngi la form ïa ka CCMT, COVID Committee, na ka bynta ban peit ban jngoh ïa phi kum ki nongshong shnong hapoh ka shnong hi baroh kawei, na ka bynta ba phin ym ïa mih pathar ban ïakynduh ïa ka jingeh ha kaba ïadei bad ha ka ïing ka sem ka jong phi. Ngi ïateng la ki mask ki mask. Ba balei ngi sheptieng ba ngim ïohi ïa uta u khñiang jingpang. Hooid, wat nang pynlong kam kai ba ngim lah ban tip. Namar lada ka jia ha ïing ka long ka jingjia kaba sngewsih, kaba sngewsih shisha. Namar ba ngi la shem ha ki ïing ki sem kiba mad. Te kumta ngim dei ban kheiñ sting. Katba ka sorkar ka dang mana, ngin ïaid bud ïa kita ki kyndon kaba ka sorkar ka ai, ka health ka ai. Te kane ka por nga sngewbha ban ai khublei na ka bynta ki ASHA kiba la long shisha ki khmat duh ha shnong ruh ïa ka ban trei na ka bynta une u khñiang jingpang. Shisha ki la kit ka jingkit ka khia, ka kam kaba khia. Te hynrei nga sngewkhia pat na bynta jong ki, ka jingïoh pat kam long kaba ïahap dur bad kata ka jingtrei kam jong ki. Hynrei ki la trei da ka jingïasuk jingmut. Te hynrei ka kam ka ïaid beit ka ïaid kti. Te ha kane ka por Nga buh ka jingkyrpad ïa i MLA ba in rah hapoh Assembly ba na ka bynta ki ASHA ruh ba kin ïoh ka pisa kaba biang, jingsiej kaba biang, ba kam long kaba suk ïa ki ba kin mih man ka por, man ka khyllipmat ba kin peit ïa une u khñiang jingpang. Namar baroh ngi sheptieng ïa une u khñiang, kumta nga buh ka jingkyrpad ba na ka bynta ki ASHA ba kin ïoh ka dor kaba biang khnang ba ki lah ban neh ban kam. Lada ym lah ban ïoh ka pisa kaba biang, ka jingsiej kaba biang, te ma ki ruh ki khñium noh ïa ngi. Te lada ki ïeh pat ma ki, ka shem jingjynjar ïa ka shnong, ïa ngi ki nongpynïaid ba ngin peit pat ïa ka imlang ka sahlang. Ka jingkhublei mynta ïa kine ki longkmie ha kane ka por mynta. 60 ngut ki sa ïoh mynta ïa une u khaw. U khaw ban ai mynta, ki don ki longkmie kiba rah da ka pla kaba rit. Ki da mut ba pru ai dang 1 kilo imat rah pla ba rit. Te kiba rah pla rit, dep kan ma nga ba shim ka pla ba heh. Ka pla ba heh ka mut 10 kilo da u khaw mynta ka step. 10 kilo u khaw, u don u phan, u don u piat, u don ka mluh ban ai ha kane ka por ka mynta. Mynne, ma synhiar hangne, ba long la pasiaw ïong peit hapoh shnong bun kiba nang rit khyllung. Lym ai lang ïa u dud khyllung ruh ïa kine ki longkmie hangne. Te ngam tip company ïu, company ngam tip ba long na. Mo? Te ba tip company te la shit company kaba kynnoh ba la dud khyllung. Te namar ba ka mo jong nga hi, ka dei ban peit na ka bynta ka jingbit jingbiang jingpaidbah. Da ka liang ba seng jingrwai duwai mynne, ba da ka long ka mon jong U Blei ban weng noh mynta ïa une u Covid. Weng noh mynta ïa kane ka khlam ha kane ka sngi mynta. Kane ka sngi mynta, ïa mad ha ka jingtieng haduh katta katta. Baroh ki briew ki tieng. Namar ba une u Covid mynta u la dang spread haduh katta katta. Ka jingïabit, ka jingïabit ïa une u jingpang mynta ka nang sngi ki sngi ka nang bun nang bun. Ka jingkyrpad jong nga kam la kyrpad na ka liang rangbah shnong, kyrpad na ka liang jong Bah Duh, Secretary shnong, sngewbha ban deng ka mask. Sngewbha ban deng ka mask. Sngewbha ban na ka liang jong ngi ka long ba ngin ïa pyrshang ban leh khuid doh suba. Ka dang ju ka por ruh na ka liang jong ngi ngin pyrshang ïa kaba ngim dei ban ha kaba ha ka por leit dukan, ngim dei ban ïalum hapoh ka dukan. Namar ba une u Covid u dei u jingpang ïabit. U Covid u dei u jingpang ïabit. Ba une u dei u jingpang ïabit, hap ban phikir bha. Te da ngi lah ban phikir bha, ka skhem na ka liang jong ngi ka long ba ngi sa ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah. Ngi don ka jingkmen ba khraw da ka jingkyrkhu, da ka jingisynei ka jong U Blei. Ngi sa ïoh noh ïa ka jingkoit jingkhiah. Ngi sa ïoh ban leit ki khun ki jong nga jong phi sha skul, sha college, ki lah ban leit trei ïa kata, ki lah ban leit la ki jong ki kam ki jam. Ka jingkyrpad jong nga ïa ngi lang baroh ba don ka por mynta, sngewbha ban ai tika Covid. Ngam tip katno ngut ba la ai tika Covid. Donkam ban ai ngi tika Covid namar ba na ka jingkoit jingkhiah. Kito kiba ïoh, kiba la ai tika Covid, mynta kane haba la ki da don kiba thiah hospital, ïoh ïa une u Covid, da dep ai tika, da thiah hospital, kane ka jingpang ka kham duna. Kata la pynshisha kiba don ki briew kiba pang, haba ki ïoh une u jingpang, da leit hapoh hospital, ka jingpang ka jingshisha ka dei ka jingpang jong une u khñiang. Da kylli hano rukom ba, hano rukom phim da i pang. Jong la dep ban ai ïa ka tika arsien. Te ka jingkyrpad na ka liang jong nga ïa ngi lang baroh donkam ban ai tika Covid. Wat ju ïa tieng ïa u tika Covid. Ki longkmie kiba la 90 snem, 90 snem tam. Nangtai na Mawlai Nongkwar. Nga nang kylli te paralok, nga ong i long no i kiaw. I kiaw i khlaiñ bha. Nga ong kham kylli shuh shuh ko ban ai tika namar ba 90 snem tam, kumno ngan kylli shuh. I ong i kiaw lep ai tika. Ong ai tika shi, ong hooid. I long kumno? Ong i khlaiñ bha. Mynshuwa i ba im lah ïa, mynshuwa ïa ding duh mynta ïa hi noh. ba balei ai tika la kham ïoh ka jingkhlaiñ kaba kham jur. Te nga sngewbha kyrpad ïa ngi sngewbha ban ai tika. Ngi hap na ka liang ka jong ngi ïa kaban ngi hap ka phi ka mynta kaba sah une u tika mynta u tika thymmai. Haba dang thymmai ka don ka jingtieng, ka don ka jingsyier, ka don har rukom ka jingpyrkhat na ki briew. U long kumno mynta ai une. Ïoh thiah ne ym ïoh thiah. Pang ne ym pang. Sa ait met ne em. Shit met ne em. Long kumno la shai sngi. Namar long thymmai. Shibun ki jingeh. Ym dei ong na ka liang jong phi. Na ka liang jong phi nga sngewbha kyrpad na ka liang phi. Hap duwai sha U Blei. Ong A Blei. Baroh baroh ki ong ba ïa ngi ai tika. Hap pan ka jingshai jong U Blei ba ngi kwah ai tika. Haba ngi leit pan sha ka jingshai U Blei, U Blei u sa ai ka jingshai, ong phi leit ai tika na ka bynta ka jingbit jingbiang ka jong phi. Nym pynbor. Mo ba long, ngim lah pynbor, ngim lah pynbor ïa phi. Ha kine ki sngi mynta, don ki bynta, don mynta hapoh India. Namar ba duna ki ban shim tika. Ki don ki sorkar ki ong ïa kiba ai tika Covid ban ai ka ksiar shi tula. Kum kata ka rukom pyrkhat phi. Ki don pat de mynta kiba kum hapoh jylla jong ngi mynnin. Chief Secretary u ong kito ki nongtreikam sorkar ki bym ai mynta ïa ka tika kin ym ïoh shuh mynta ban shim shuti. Kata ka long kam dei ban long ha kata, ym dei ban pynbor. Hapoh ri Amerika, ha ri Amerika ki kwah baroh ban ai ïa ka tika. Ha Amerika hi kim deng shuh mask. Namar la bun kiba bun ki ai tika. Mynta kim deng mask. U khñiang u la duna, um don shuh. U don tang ba malu mala. Namar baroh baroh la ai tika. La kham bun kiba ai ban ki bym ai. Te ki briew ki leit kam leit jam donkam shuh ban deng mask. Ki la klet ïa ka mask, ki la ai tika. Te ki don ki bynta hapoh Amerika, don ban ai tika. Ban ai tika, ki leh kumno, ki kwah baroh ban ai tika. Ki ong kino kino ki nongshong shnong Amerika ki bym pat ai tika. Kito kiba mynta kiba leit ai tika, ïa ki rangbah briew un ai da ka biar, shi bitor bitor ka biar. Kata ka hapoh ri Amerika ki ong mynta. Ka bynta kaba ar. Wan sa kawei ka jingtyrwa nyngkong ong da ka biar. Ong da ka biar nyngkong. Lai wan sdang wan. Mynta pat de. Wan sa kawei pat de ka jingtyrwa. Ki ong kito mynta ki bym pat ai tika. Ki ban ai tika. Yn ai noh mynta da ka suloi siat mrad. Da ka suloi ban ïadai lajong hapoh Amerika. Te nga ngam kwah ka long ba hapoh India, kaei kaba ngi leh Amerika, ngim dei ban leh hapoh India, ngim dei pynbor ki briew, ngam kwah pynbor. Ki kwah ma phi phin sngewthuh, phin sngewthuh, ong nga donkam ban ai tika. Mynshuwa ruh, don napdeng ba bun, napdeng jong phi to phi nang khynnah. Ki don nangne kiba la kham rangbah. ASHA iti la kham rangbah, iti la tip kham bha mynshuwa. Kawei i kong tip kham bha. Mynshuwa ka por ba rit khun ma ngi ruh. Haba rit khun ma ngi mynshuwa. Haba ai tika, ai ïa u tika ki long ñiang persit. Mynshuwa tika ñiang persit tieng baroh. Nga don khun mynshuwa. Ym kwah ai tika ñiang persit. Balei? O tieng. Namar ki ong ai tika ñiang persit. Khuid met, shit met, har rukom. Ym don ban treh ai tika ta ka por. Ñiang persit. Ñiang persit ma mynshuwa. Ïoh ñiang persit ki leh kumno? Shu thang da ka sdep habar, ong ñiew sngi buh sdep shabar, thang. La jia ka jia hi kata ka jingpyrkhat. Hadien nangta pat de, ka kham heh khun. Ban ïoh ñiang persit ka shu phi ka jynjar bha. Don ki longkmie hangne kiba la kham rangbah, kiba la mad, kiba mad ma nga ma phi. Mynshuwa haba ai ïa u tika, ïa kane ka tika jong ñiang persit. Ka eh bha. Namar ba mih ñiang persit ki ong wan ki blei. Mynshuwa lei lei wan ki blei, ki sngewthuh ym long pynthut. Long pynthut hap ïa bah baroh sngi. Teng teng kat along ba ong kat ba kwah. Kat ba kwah hap ban leh namar balei? Namar ba ki kwah ban pynhun ïa ki khun. Hynrei mynta kam long shuh kumta. Ka jingkyrpad jong nga ïa ngi lang baroh, donkam ai tika na bynta ka jingbit jingbiang. To mynta ngi sa sam ïa u khaw ba ngin ïa kiar. Namar nga sngewthuh ngim ïoh shuh ka kam ka jam ka bylla ka sngi ha kine ki sngi mynta. Ngi la shem jingeh. Nga ïathuh ïa phi man ka sngi man ka step. Paidbah la ka jong ka jong ka phone. Teng teng ki don ki ym don khaw shuh. Teng teng ki don pli ki ong peit, ngi la don u khaw ngi la ïoh sorkar. Hynrei mynta ym don pisa ïa ka ban thied dawai, ym don pisa thied fan, ym don pisa ban thied, ba ngin thied rnga, ym don pisa thied sabon. Kaba eh bha haduh katta katta namar ngi la jynjar ngi shitom. Te nga ong ïa kane ka por mynta na ka liang jong nga ngin don ryngkat bad phi. Kane mynta ngin ai 60 ngut. 60 ngut ngin ai mynta, ngin nang bteng biang ba long. Mo, ngin nang bteng biang ïa kane ka jingai, kan wan sha ka bynta kaba ar. La ka dei kaba lai kaba saw ngin bteng. Ngin bteng ban peit ïa ki baduk basuk. Ka jingkyrpad jong nga ïa Bah Long, ryngkat u secretary, ryngkat Assistant Rangbah Shnong, ryngkat Bah Ben kum treasurer, bad ki rangbah jong ngi, sngewbha ban kit khia lem ïa ki baduk basuk. Wat ju lehraiñ. Nga ong ïa phi ki long kmie, kine ki long kmie jong ngi. Wat ju lehraiñ ki jingduk, balei lehraiñ? Haba nga jynjar, haba shitom, sngewbha pyntip ïa ka shnong, pyntip Bah Pati Sawkmie. Da phi lehraiñ ban pyntip ïa u rangbah shnong, phi ïit nambar jong nga, phone sha nga. Ong nga shong mynta ha Mawkyrwat Umshing, ha Block 5. Peit ba, na ka liang jong phi hato sngi phi ong, dam don khaw shuh, da don jingeh, sngewbha phone ïa nga. Pyntip, ka dam don jingeh, nga kloi ban ïarap ta jong phi. Nga sngewthuh bha ïa ka jingduk, ka jingkyrduh, ka jinghiran. Phim ïoh byllai ïoh sngi shuh. Ym ïoh siew shuh ba ïing. Lait ym ïoh siew shuh ba lait. Ka jingdonkam baroh, baroh ym ïoh kam shuh balei. Ba jynjar shitom. Te nga sngewthuh ïa kita kita baroh. Ngin ïa, na ka liang ka jong nga hi, ngan ïarap namar ka jong phi, ka kam MLA. Ka kam MLA namar ki baduk basuk. Nga ju ong kane kawei, nga wan na ka ïing baduk basuk. Mynshuwa haba nga jynjar, haba nga shitom, haba nga kyrduh ma nga ruh, ki don ki briew kiba ïarap khaw ïa nga. Ngi ka ïing mynshuwa shong wai, ki shong wai ka ïing, ym lah siew, ym ïoh, ym lah siew bai wai. Shah beh ïing. I mei haduh sngi haba ngi sam khaw ha kawei ka shnong ka Mawlai. Ki dang ïathuh i mei, ïa peit itu i long kmie, i long kmie iba sam khaw haduh sngi, ki dei kito ki long kmie kiba kyrshan ïa ïing jong ngi ha ka por ba jynjar ba shitom mynshuwa. Ym don khaw. U khaw ban bam ym don, kito ki briew ba kyrshan ïa ngi. Ka ïing ka sem ngi shah beh, bam siew ba ïing. Ki don ki briew shong peit, phi shna hangne, shong hangne, ym donkam bai wai. Haduh katta. Te nga sngewkmen, mynta pat de ïoh ban ïarap ïa ki baduk, ki basuk, ki ba jynjar, ba shitom, ba kyrduh, ba hiran. Ki paidbah jong ka Mawkyrwat Umshing, jong ka Mawlai. Na ka liang jong phi, kaei ba nga don. Ong, kumno mihkhmat. Nga kwah ïa ka ban trei kham bha da ka jingduk jingbiang. Mynta hap peit ïa ka duk ka suk. Mynta ïa ka duk ka suk. Lashai pat de sa ki kam shnong, kam thaw kine kitai. Ngi trei ryngkat bad phi. Te ka jingkyrpad jong nga sngewbha kum ong mynne. Kito kiba lehraiñ ban ïathuh ïa ka jingdon ka, ïa ka jingduk la jong, ki dei ki briew kiba sarong. Balei nga ong kumta? Mynta kane i don ha Mawlai ki briew ba shong ha Mawlai. Shong ha Mawlai, ka jar khat kumno, ha kata ka ïing don la ïing saw ïing. Namar bym don khaw shuh, bym don ei shuh na shnong, na ka liang jong ki ki la shu thiah, shu thiah noh ka thiah ha ïing, baroh ar ïing la ïing shu thiah. Ym tip u shnong u thaw. Ym tip marjan marpa, mar balei, namar ym don khaw shuh. Te balei ki tip ki marjan marpa. Ka jaitbynriew jong ngi, ka dei jaitbynriew kaba kit ïa bah. Kim kwah, lada ka jar khat ba mynta nga biang ma nga. Ka kwah marjan marpa jong nga. U pa shnong pa thaw, kine bit lang, ka shnong ka don. Ka ong mynne Bah Long, la form ïa ka committee. Ban peit ka jong phi. Te sngewbha pyntip. Khnang ban ïoh ban ïarap na bynta ka jong phi. Ïa kham jngai baroh. Social distancing baroh mo. Tin, tin, tin. Ha kane kajuh ka sngi u MLA u la leit sa sha shnong Umsaw, Mawjynrong, ha kaba u la aiti 20 byrni u khaw ha ka dorbar shnong, hapoh ka jingïalam jong u Bah R Mawthoh kum u rangbah shnong. U rangbah shnong ka Mawkynroh, Umshing bad Umsaw Mawjynrong ki la ai khublei ïa u MLA haba ïadei bad kine ki jingai. U rangbah shnong ka Umsaw Mawjynrong u la pynpaw ba mar ïa phone u MLA ban wan ai khaw ki la kmen bha, namar ba kum ka shnong ka donkam bha na ka daw ka jingbun ki nongbylla kiba la duh sngi ban bylla namar ka jingkhang dam. Na ka liang jong nga kum u rangbah shnong, te shu ïoh phone call na i bah mynta kane ka sngi ba la dep. Te ong sa wanrah khaw shane. Te nga la sngewkmen haduh katta katta. Namar hooid ngi khmih lynti hi ruh. Mo, mynshem snem ngi ïohi ba ka jingïaai, ngi bun ha ka jingïaai mynshem snem. Te mynta pat ngi ïohi ba ngi shu peit beit tang na ka CCTV mo, ngi ïohi CCTV kylleng kylleng i bah leit ai khaw, shu leit ai khaw, shu te sha shnong jong ngi pat kumno i wanrah ne wanrah ne kumno. Te ma tang shu ïohi pat phone call na i. Nga la sngewthuh ba oi i dang kynmaw i ma dei ruh. Te katno ngi sngewtynnat, katno ngi dap da ka jingkmen kaba khraw, kaba nyngkong ngi la ong ban ai 12 byrni. Te hadien na mynmiet pat la phone biang ïa nga, ong ai noh 20 byrni. Te 20 byrni katno ngi la dap da ka jingkmen namar ba wat 60 byrni ngi la pyrshang ban ïa divide mo, kumno da kumno ruh 60 ïing. Te la ong ban ai 60 byrni, ngi la pyrshang ban divide katno da kumno 100 ïing la ïoh ban ïa bsa. 10 kilo shi ïing te. Ngi donkam bha hangne shnong jong ngi, namar hangne shnong jong ngi ngi ïohi ba kine ki paidbah nongshong shnong ngi ïohi ba ki bun kiba dang shu bylla. Hynrei ki sah hangne ki leit bylla mistri pat sha kiwei ki jaka mo, kum sha Mawlai, sha Mawkhar, sha Jaïaw, shane shatai. Hynrei ngi ïohi ba kane ka lockdown mynta pat kim ïoh shuh ban mih ban leit bylla ban leit trei. Shibun ruh ki nongshong shnong jong ngi bun kiba shu ïa bylla saitjaiñ nongdo. Te ma ki ruh kim ïoh mih shuh ban leit saitjaiñ shane shatai ne, kiba shong shakri, kiba shong leit bylla ap dukan ha jong ki briew. Te kim ïoh shuh ban leit mih, na kata ka daw ki la shu ïa shong, te ki shong la kim ïoh, la shu ïa pyrkhat, la don ruh ba phone teng sha nga te rangbah shnong. Don lad ne em ban ïarap lem ne mo. Mynta ne la kim ïoh leit bylla shuh, la ar taïew lai taïew te ngi la sngew ba la sdang kyrduh. Te jrong khat ba ha kata hi ka sngi i bah i phone pat ïa nga, nga la dap da ka jingkmen. La ïoh ban ai na ka bynta jong ki. Te khublei shibun bah kane ka jingnoh synñiang jong phi sha kane ka shnong jong ngi, ngi pdiang da ka jingkmen na ka liang jong ngi ka shnong ka thaw. 20 byrni u khaw na ka bynta ki 100 ngut. 20 byrni u khaw na ka bynta 100 ngut une u khaw, bad aiti mynta ha ka komiti ka shnong. Ka shnong ka sa sam na ka bynta jong baroh ki nongshong shnong ba don hapoh jong ka Umsaw Mawjynrong. Te ka dei ka por kaba eh haduh katta katta. Ka por kaba na ka liang jong iwei pa iwei i nongshong shnong jong ka pyrthei hi baroh kawei. Ngi don ha ka jingtieng, ngi don ha ka jingsyier, ngi don ha ka jingartatien. Kaei kaban jia ïa kaba mynta, kaei kaban jia ïa kaba lashai, bad kaei kaban jia ïa ka jingim ka jong ngi. Hynrei ka khubor ka jong nga sha baroh ki paidbah, ngim dei ban tieng, ngim dei ban syier, ngim dei ban khuslai. U Blei ba ngi shakri u dei U Blei uba im. U Blei ba ngi shakri u dei U Blei uba khraw. U Blei ba ngi shakri u dei U Blei uba lah ban pynkylla ïa kiei kiei baroh hi hapoh kti ka jong U Blei. Wat hapdeng jong une u Covid, wat hapdeng jong kane ka pandemic, ki kambah jong U Blei hi ki don ryngkat bad ngi. Te U Blei hi um shym ïehnoh. Ngi dang ïoh ïa ka bam ban bam mynstep. Ngi dang ïoh ban bam mynsngi. Ngi dang ïoh ban bam mynmiet. U Blei u dang plie ka lad ka lynti na ka bynta jong ki nong Samaria babha. Ha kine ki sngi don bun ki nong Samaria babha. La ka dei hapoh shnong poh thaw, ka komiti shnong ka thaw ki leh bha. Seng samla ki leh bha, ki seng longkmie ki leh bha. Ki marjan marpa ki leh bha. Ki don bun ki ïing kiba ïarap lem na bynta ki marjan marpa. Ki don ki marjan marpa ki bym don shuh khaw, bym don shuh ka pisa ban thied dawai, bym don shuh mynta na dong sha dong. Hynrei ki don pat ki briew kiba bha. Namar ha ïing ha sem jong ki u khaw dang don, ka jingdonkam dang don, ki kner lem ïa ka kti jong ka jingïarap na ka bynta kiwei. Te ka ktien jong U Blei ka ong, kham lah kaba ai ban ïa kaba shim. Te kata ka dei kham kongsan haduh katta katta. Kane dei ka por kumba kren na ka liang jong Manoi, ba rwai na ka liang ba khat ba ngar, ba kren na rangbah shnong, ba seng. Kane ka dei ka por kaba na ka liang jong ngi ka long ba ngin ai bam ïa ki bym don bam. Ngin pynkup ïa ki bym don jaiñ, ngin ai ïing ïa ki bym don ka ïing. Kane ka dei ka por. Kane ka dei ka por kaba ngin ïarap. Lada na ka liang jong ngi, ngin ïarap ïa ki paidbah ha kum kane ka por. U Blei un kyrkhu, U Blei un don ryngkat, U Blei un ïarap. Ïa kum ki bangeit, ngi don ka jingkyrmen kaba khraw ba ki kam bah jong U Blei ki sa jia shen. Katne ngi la duwai, katne ngi la phai, ngi la khmied. Man ka sngi baroh ki paidbah jong ka pyrthei baroh kawei ngi dem ha kjat ka jong U Blei. Ngi pan map ïa U Blei bad ngi pan map ïa ki pop jong ngi. Bad ngi sem baroh baroh ha kine ki sngi mynta. Lada ïakynduh, katba ïakynduh ki briew ha kine ki sngi mynta, baroh baroh ki kren sha ka ktien jong U Blei. Baroh baroh ki phai sha U Blei. Baroh hi naduh mynstep haduh miet. Ngi sngewkmen, ngi sngewkmen ha kine ki sngi mynta. Naduh ba ngi khie haduh ba la thiah ngi kynmaw ïa U Blei. Namar tang U Blei hi uba lah ïa kaban weng noh mynta ïa une u coronavirus na ka pyrthei hi baroh kawei. Bad nga ju pyrkhat ba ka shidop ka snam na ka kti jong U Blei ka sa jaw ha ka pyrthei baroh kawei. Ba ka snam jong U Blei ka sa tap ïa ka pyrthei. Bad sa shisien ka jingkoit jingkhiah, une u coronavirus un sa duh, un sa jah da ka bor jong U Blei. Kaei kaba ym lah? Ka bneng ka jong U Blei, ka khyndew ka jong U Blei, ngi dei ka jong U Blei. U Blei hi un sa leh ki kam bah ba khraw. Da kaba sa shisien ngi ïoh ka jingkoit jingkhiah. Ngin leit sha ïing mane, ngin leit mynta sha ïing seng, ngin leit mynta ban, ngin leit shapoh jingïaseng. Ngin ïoh ban ïarwai lang, ban ïakynduh lang, ban ïoh ïa kaban aiti bha. Bad baroh hi U Blei un sa plie ka lynti na bynta ka jong ngi. Kum nongmihkhmat nga sngewkmen da ka jingkyrkhu, da ka jingisynei. Nga ong nga dei u barit, na u barit tam, ym don bor. Ngi hap sngewthuh, ngi dei ki briew bym don bor. Ha kane ka kynti ka mynta, ha ka jingwan mynta jong une u coronavirus, ha kane mynta ka, kane ka khlam ka wan mynta, lada phi shong pyrkhat bha, ngim long ei ei ruh em. Ngim long ei ei ruh em namar ba, namar une u khñiang, une u khñiang bym ïohi. U bym ïohi, hynrei katne ngi tieng. U bym ïohi ba la shim ïa da ki hajar ki briew, da ki lak ki briew la khlad hapoh ka pyrthei hi baroh kawei. U dei bym ïohi, hynrei katne katne ngi tieng. Na kata ka daw, na ka liang jong ngi, ngi donkam ba ngin shaniah bha ïa U Blei. U Blei hi un sa leh ki kam bah kiba khraw na ka bynta jong ka pyrthei sa shisien kan koit kan khiah. Bad ha kajuh ka por kum nongmihkhmat, nga kyntu ïa ka dorbar shnong ba ki rangbah dong, sngewbha peit lem ha la jong jong i dong. Ym dei kane mynta ka jingai ka la biang, kane kam pat biang. Kane kaba shu long tang ka jingsdang. Ngin dei, nga kwah ba ki rangbah dong, ki rangbah dong kin peit lem, ïathuh lem kiei kiba jynjar, kiei kiba shitom, kiei kiba kyrduh, kiei kiba hiran. Teng teng ha ka jinglong briew ki don ki bun ki longkmie. Ki la phone ki ong ba u khaw u don, ngam don shuh ka pisa ban thied dawai. Ngi kwah ban thied mynta u phan, ngi kwah ban thied mynta ka shini, ngi kwah ban thied mynta ïa ki jingbam kiba teng, ym don pisa. Ngi kwah ban leit shane shatai, ki jingeh suda. Te sngewbha peit lem khmih lem na ka liang jong phi khnang ban ïoh ïarap na bynta kiba duk kiba suk. Ai khublei kyrpang na ka liang jong rangbah shnong bad kumjuh na ka liang ki rangbah, ki longkmie bad kumjuh. Ban lang sha phi, phi trei shitom na bynta ka shnong ka thaw, sngewbha ïa peit lem, ïa khmih lem, kane ka dei ka por ban ïa peit na bynta ka jingbit jingbiang. Ïa pyndait mynta i miss ban ka por mynta ka shnong, ka kamra skul kawei. Kawei kamra skul shalor ngin shna kamra skul. Kato ngi tang shu la shah ban trei ngin tang noh kamra skul. Kane la dep kumne mynta, kita hapoh jong Catholic ruh, ka fencing Catholic ruh ngin pyndep noh. Katai mynta ka dei ka phyllaw skul ruh ngin pyndep noh. Te ba bun ki kam ki jam ngi la khmih lynti na ka liang jong ngi. Ba bun ki kam ki jam ngi la khmih lynti na ka liang jong ngi ban ïa pyndep. Ki seng Khasi jong Umsaw Mawjynrong ruh ki don ki skim la buh kyrpang na bynta ka seng Khasi Umsaw Mawjynrong. Kaba ngi sa aiti ha ki seng Khasi ba kin peit kin khmih na bynta ka jingdonkam jong ka seng. Te ka shaphang hi la pyrshang na baroh ki liang. Te kum nongmihkhmat nga don ryngkat bad phi, ka jingkyrpad kaba rit jong nga. Sngewbha ïarap lem ïa ki baduk basuk. Na ka liang jong phi, ka bynta jong phi tang ban shu phone ïa nga. Ïarap lem. Lada ka jingkyrpad mynta hadien phi la phone ma phi, mar mar hi jong nga nga la pyntip, la phone na bah shnong, ki don ïa bah Lip kiba ryngkat bad nga, ki don ïa bah Seng ba ryngkat bad nga. Kine paralok hi mar mar hi kin ïarap bynta jong phi. Mynta ka sngi haba nga la ong ïa ki peit ngi la pynkhreh kumta ïa u khaw. Nga sngewkmen na ka liang bah Seng ïa nga ïarap lang, na ka liang jong bah Seng ïarap lang, na ka liang bah Lip ïarap lang, na ka bynta ka jingbit jingbiang. Te hapdeng jong kane hadien ba la shah ïa kine ïa une u khaw. To ngi skhem kan don jingduna. Ki rangbah dong sngewbha ban ïathuh. Hapoh ka dong, la ka dei ka Block 1. Ha Block 1 la dep sam kumtu. Don ba duna. Nga kwah ba ki rangbah dong mynta kit khia. Ong peit ba ngi la sam, ki don pat de ki ïing ba i donkam ban ïarap. Te na ka liang ka jong nga ngi sa phah biang ka jingïarap na bynta jong phi. Ba ha ki rangbah, ha rangbah shnong, rangbah shnong sa khot rangbah dong, ki sa rat la ki jong ki jong. Kata ka jingkyrpad na ka liang ka jong nga. Kano kano ka jingeh ha kine khamtam mynta haba dei bad kane bad une u Covid, bun ki ïing ba jynjar shitom. Pyntip lem ki jynjar kiba shitom, pyntip lem kiba don ba jingsngewsih. Kane katai kiba sngewsih ngim ïoh ban leit, hynrei ka donkam jingïarap. Ha kine ki sngi ïathuh ïa phi, ka jingïarap ka jong nga la kham pher, ma ki briew la kham pher hi ka jingdonkam, namar ka la jynjar haduh katta katta. Ki don ki baroh shi katta ki briew kim ju kham pan, ba kim ju kham pynsngew shaphang ka bai hospital. Te ha kine ki sngi ki ong ba la shem jynjar. Tang ba ka hospital ka la poi heh, ngim don shuh pisa. Ïarap lem, te ka wat ngi la hap ban peit wat ka bai hospital, ngi hap peit wat ka bai ïing, hap ban peit. Teng teng ka bai light, ngi hap ka bai light, hap ban peit. Teng teng mynta ka bun ki jingdonkam. Ba don kiba bun kiba duk ba suk, kiba bun kiba trei shini shitai, ba ong ba duk ba shnong. Hangne hapoh Umsaw ba kham bun ki nongbylla. Ka dei ka jaka rep, tangba kiba rep hangne mynta, te ki dang duna kiba rep. Baroh ba ïatrei sha Mawlai. Don kiba ñiah kali, don ba bylla sngi, don ba sah jaiñ, don ba trei lai jong jong bylla sngi. Pat phi sngewthuh ka dei ka bynta jong nga ban peit na bynta kiba duk ba suk. Te nga ka dei u nongmihkhmat, u nongmihkhmat na bynta kiba duk kiba suk. Te ngi skhem ngin ai ka jingshakri ba ha tam da ka jingkyrkhu bad da ka jingisynei.